Kipulet kanong ba kilabun kambha ban pahara ya kanong ba. Kamtam ha ki jaka ba ke Presiden kari ka Draupadi Murmu kan wan yuk gejat hanong ba Shillong ha ka khandru tarik kala lingkot araja ar phosau. Menta ka sngi layu I ba kipulet ki ba penlong ka jing pahara hasidenter nadu sherpi hadu hanyomer ha ka jaka ba ke Presiden kan hiar nakakat lingsun. Tang kata layu iru bagi bom squad ringkat ke jing alam ki kesau pulet ban pensema harut hakhap jong ka surok. Nalor kata layu I bahaman kilat bami barung layu I bagajing penbiang ki pulet penyat kali. Ka Presiden kan sakmit hatura bat kan wan Shillong bat kan le jengok ki kaptu kan neteli ki shnong hari lum khasi bat jantia.